Kene kadai ke All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor mentaka step. Keno persya au Amit Shah, Menteri ki kam korba ri ya ka Congress ka Aam Aadmi Party, bat ki wei ki seng ki ba persya ya ka CAA, ba ki yalam bakla ya ki pat ba hakaban sngaut ho ya ka ne ka an. Unlike ya kendo kinong mikmat ka sarkar Meghalaya ya Amit Shah ha New Delhi, hadien ka hanyaw tarik mentau benai, banyak keren halor ka CAA bat ILP. Bat sedang ka seng BJP henen ka sengi ya ka jing pensengut ho pat ba halor ka Citizenship Amendment Act kenang ban yo ya ka jing kersan ki pat ba nakabenta kani ka an. Ki hubor ki babnya. Menteri ki kam korba ri ka India u Amit Shah ula keno persya ya ka seng Congress ka Aam Aadmi Party bat ki wei ki seng ki ba persya ya ka Citizenship Amendment Act badai maki ki balayalam bakla ya ki pat ba hakabe dai ba ka jing sngaut ho ya ka ni ka an kabalawan ra ya ka jing ya kulmar bat jing ya umsnam hakeleng kari. Usha ula ong ya ka ni ha ka jing ya lang ki nongkit kam ka seng BJP kabala long ha New Delhi henen ka singi. Ula benrap syuk-syuk baka jing syak penjat jong kajaka mani blay ki riunget Sikh kanan kana sahib kabala jadang shan ha Pakistan kapen isyai ya ka jing don kam jong ka an kum ka CAA kabaya rap ban ai jaka riak tengen ya kitu ki riuret pat ki basyak ban ben ha ka kerteng kanyam ha ki riba marjan jong ka India. Usha ula pen kan mau biang baka ni ka an kam dan jing edai AA bat ka jing long nong shong snong bapura ki jat ben riuret pat ki basyang basa ha ka ri India. Kinong mikmat ka sarkar Meghalaya kinsalit banyak kendo ya Menteri ki kam korba ri u Amit Shah ha New Delhi ha ka hinyaw tarik menta hadien ka hinyaw tarik menta ubnai banyak keren halor ka jing pentrai kam ya ka ILP ha ka jela ba ka jing pelait ya ka jela barok ka wei na ka CAA. Ka telong khubor kaya thu ba ka daw ka bala penlong ban ambu ya kanu ka sngi banyak keren haduk menta kalong namar ba Menteri rang ba Conrad Sangma udang let jinglen. Hadien balayo banyak keren bat uwei na kinong yalam ka NPP u Thomas Sangma hakas ni satjan baladap uliat hu ba ukmit lenti ba kinong mi ikhmat ka sarkar kinyo banyak kendo yau Amit Shah hadien ka hinyaw tarik mentau benai banyak keren halor ka ILP bat ka CAA. Hadien ka jing up ka balakat tu kat Nipur ka sarkar Maharashtra Vikas Aghadi balayalam da Menteri rang ba Uddhav Thackeray kala penbena ya ka jing penbentakam ya ki sau pulai ngut ki Menteri Kabinet henen ka singi. Ulat ka jela Maharashtra u Bhagat Singh Koshyari ula ay ya ka jing mendur jong u halor ka thop kerteng balapha da Menteri rang ba ka ni ka jela hakas ngisat jan baladab. Kat kum kani ka jing bentakam thamai u Thackeray un bat tang ya katnat ka bapet ya ka sanshar khadar ya ka bala jupet da ki Menteri rang ba man la kapor u Ajit Pawar u balong usembut Menteri rang ba un pet ya katnat pisa tengka bat ka planning. Menteri rang ba do ka Iran u Adil Abdul Mahdi ula penbena bakari Iran barok kawai kan pendan buram lais ni ya kitu ki bala khlat no na ka jing sya asiat ha ka US ha Baghdad kentop ya commander Qasem Soleimani u Abu Mahdi Al-Muhandis bat ki waidi ka office jong Menteri rang ba do jong kari Iran kala penmi ya kan ka jing penpena bahkan amran kanu ka jing le kemen le ngobha ha kari barok kawai hadu lais ni kum kadak ban buram ya kini ki martyr ki bala do no ya la ka jing em ha ka tai ka jing ja ka bas si. Kaseng BJP kala sedang hanen ka sengi ya ka jing pensengau thu pat ba halor ka Citizenship Amendment Act kenang ban yo ya ka jing kersan ki pat ba na ka benta ka ni ka an. Le thu ba ka ni ka jing pensengau thu pat ba kan ne shiphouse ngilenter bat an penlong ya ka hakaleng kari. Bun ki Menteri Sarkar Pedeng bat kinong yalam ka seng BJP kile shim benta hakaban leit pensengau thu ya ka CAA na ka wei ka tingkong yeng syakawai pat. Ha Uttar Pradesh lasdang ya kani ka jingala pat ba ha baro hnyo pusan tali ki district. Menteri rang ba kani ka jilla u Yogi Adityanath ulasdang ya kani ka jing pensngau thu pat ba da ka bia kendo ya ubai ubrio u bakerteng u Haji Chaudhary Kaif Ulwara ha Gorakhpur. Kani ka dai ka All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor. Ka jingya ki persya ya ka Citizenship Amendment Act ka dangyay beteng hakaleng ka jela Assam hakabada ki hajar ngut ki brio kliami henen ka sngi banyat pat ba hanong ba jong kani ka jela.
Ya kani ka jingya pat ba lakhot da ka seng ki kaitor ka jela Assam bat lakershan ru ya ka da ka All Assam Students Union bat Assam Jatiya Badi Yuva Chhatra Parishad. Na pedang kinong esem benta ki bakhampau kilong u Samujal Kumar Bhattacharya u Larun Jyoti Gogoi bat unong rwai bapaunam u Zubin Garg. Nalor ka ka jingya pat ba kiladon ru kiwei ki jingya ki persha ha kiwei ki jaka ha ka ne ka jela. Komshi benta jongka Indian Science Congress kabadang long menta ha Bengaluru la penlong ya ka Women Science Congress henin kasngi. Ka Director General jongka DRDO Aeronautical Systems ka Dr. Tessie Thomas bala tip rukum ka Missile Women jongka India kala long ka kongsan ha kani ka jingyalang. Ha ka bakran ha kani ka jingyalang ka Dr. Thomas kala ong baki kentai kila no senyang ha ki babuon kiliang bat menta ngiyo I baki kentai ki shem benta ha ki kam ki ba per ha ka imlang saalang ka balawan ra shu ya ka nam bat ka buram shaki. Hakabakran halor ka science but technology ka Dr. Thomas kalaong bakini kilong ki atyar ki bakongsan baha nakabenta ka roy kapar ka bastet but kaban kentiu ru ya ka yo ka kot jong ka imlang saalang. Ka Dr. Thomas kala benrap shu baki mau jam baka India kala shim hakalyang ka science but technology kum ka Mangalyaan Chandrayaan anti-satellite mission bat bun ki waidi kala rap ban penyo ya ka kerdan ka bakham halor hapreng kiri ki balakham kiyo ha ka perthai. Ka Lumpong yale akai sport Khelo India arhajar arpau kan long ka balalat na ka pendon kam yakitiar plastik ki pendon kam tang shisien shiwat. Habaya kren bat ka All India Radio u Chief Executive Officer jongkane ka Lumpong yale akai u Avinash Joshi bat u Joint Chief Executive Officer u Dr. A. Angga Muthu kila ong bakin kit khia ba ka jing pendon kam yakitiar plastik hakane ka Lumpong yale akai kan long ka baduna bat hakikap ki bamla kyar kin pet ba yakitiar plastik bala pendon kam la lumbat bread hakarukam ka badai. Ya kani ka Lumpong yale akai la jupun long man la kasnem bat menta ka kenti kan long ha Guwahati bat sedang nadu ka Shipau Tarik menta ubnai. An play yaka ha Saru Sajai Stadium hakaba an peni yaka lariti barius pa joka Assam bat jokari India ru kumjo. Lakhmi lenti baki nong pekai ki banwan syakani ka jingyalang play kindan kumba laipo hajar ngut. Layat hu ru ba unong rai ba pau nam ka Bollywood Ushankar Mahadevan unwan rai hakani ka sngi play. Ka jingkriat haki benta ki bakham shajrong jong ka Darjeeling kalahiar sya ka 10 degree Celsius hakas ni satjan baladep layat hu u officer jong ka Regional Meteorological Center ka badan hakatai ka jaka. Kani ka jingkriat palat kalawan ra ya ka jinghap yor malu mala haki benta ki bakham kenjang kabalapan kemen shibun ya ki basyong basa hangtu pat kumju ru ya ki nong jengok kai perthai. Uni u officer ulay thu bawat la ka jingkriat kalong 10 degree Celsius henrai lasngau kumba ka day minus R degree Celsius namar ka jingdum ulo bat ka jingtap ka yor yaki madan madya. Ban penkut ya ka hubor sa shisien pat kimat kibakongsan. Kenua persha u Amit Shah menteri ki kam korbari ya ka Congress ka Aam Aadmi Party bat kiwei ki seng ki ba persha ya ka CAA baki yalam bakla ya ki pat ba hakaban sngaut hu ya ka ni ka an. Anlek ya kendu kinong mikmat ka Sarkar Meghalaya ya u Amit Shah ha New Delhi hadian ka hinyau tarik menta ubnai banya keren halor ka CAA bat ILP. Sedang ka seng BJP henen ka sngi ya ka jing pensngau thu pat ba halor ka Citizenship Amendment Act khnang banyo ya ka jing kersan ki pat ba nakabenta kani ka an. Bat kat tungila poi syaka bakut jaka hubor ka balawan chapi na ka All India Radio Shillong. Sa shipor kata haka por prabajing inya sok baka Delhi Station na ka benta ka hubor haka ketien Hindi ka banbut pat da ka hubor haka ketien Pareng haka por prakhasan minute. Ngipen kan mau ru bana ka nika station pila ban yo asngau ya ka hubor haka ketien Pareng na ka thain syatai lami ngi haka por prashiteng. Ka por menta kaladap artat prabaji sngo baban up yaki hubor na Delhi. Kani kadai ka All India Radio Shillong.